Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing snow jonga kalong kumni. Kae kabajaru ya baseng kongres badi ikat nyongot PMLA kongres umdan bayar po. Ni puli na ka media. Tip ka media ka ay ni kajing tip ka bati kena. Ne ka bamti kena. Ngimpat yo iru ya kano kajing pensyai na kaliang jong sorkar balay ya katu kakam balik riet ya kayeng jong u nong yalam jong ka seng HNLC bala pendem wan di ya kataru imtip hangnu kadon kata ka kendung kendram nama kum kajing suthu jong hi bala pendem wan kamot ulade alai jong ka sorkar hakajing shisha u alai himla ban treat kumu enemy tingim tip balay lale kumno kine balay gaja kumtu tingi kum kaseng kongres hi ngim kwa bangim kren ya kano kakam kabak kijing shisha kimdan hakmat rin ladangi politicize samangi ya kani kakam kanang sniyo bat kanang penklumar bat kanang pencengai ya ka syong suk syong san ha ka nong ba shalong ka jongin lada ka sorkar ka kwa yangi bangin nyarap ya ka lembau MLA jongi sedang shwa da ka phikhot ingi banya tho ingi yagi fax kum bakilong om bangin shu snap ya ka jingkren jong no re jong no ne ka report jong no re jong no kum bangin yo i mangi kaladon kata ka jingthmu ban politicize ya kanika agenda ha kata ka jingja ha po kanika dongba shalong jungi ban ngitip syai hadin bang nilai syong CLP minen ba IMLA jungi ru imdan ya ka jingtip ka batikna bat klem khot lang ye i syaki jing ya karen bat iru ilong umdum namar klem khot lang ye i ban ya karen kumbang atip mga